Blay pi barwa man pediang subhai pi syang ni ka podcast jong ka Asia Research Complex NEH region but menta ka sngi ni kren ha ni ka phang jong kumno ban pentre kam khambnia ha rukom banri do kha knang ban yo ya ka jing poida ba ka jing yo nong ka ba khambaha bat ka bat pura di menta ka sngi ni dan bat ngi I kong san jong ni menta ka sngi ha ni ka pon iba bankit ku par mukhem iba dairu I SMS fishery science jong ka kevikiri boy yang sobhai pi ba ni program di ngila GE berbor ba hagani ke district jungi ke komri dok kadi ke dok ha kalong ke bakongsan bah but habari ki dok ha namar bang ki yo ya ka bam om tang yo chur ndrei ya ka jing teiru na ka do bat na ka dok ha kumju ndrei yo I ba ka ba shitom pa de ya ki nong rep kalong ba kim yo ya kata ka jing pura ka ba pura kata ka jing yo nong ka jongki ti halor gani ka phang ba akwa ya pi khin diat ba pen pinchai ba kumno kila ban buat ikisim buat lani kirukom trekam ki bakham tebet makin yo ita ka jing yo nong ka ba pura Place pun Jessica ya tak kali. Deh beri berkata ka jingkeli ke jongpi ke Jessica. Nadam ong kan ke ba. Kum kinong rep ka badon kam yangi kel bangin le kelong ba ngidi ban tip shwa ka ai ke bangi di ban le haswa bangin bu ya ki dok ha ka jongi. Ka ai ke bangi di ban le hadin bangi bu. Bat ka ai ke dei ke ba yangi kum kinong rep ngidi ban le haba ka dok ha ka ladon hapo ka puk jongi. Deh beri bat ka jing ka kam ka ba ningkong ka bangi di ban le haswa bangin tep I ka dok ha ka long ba. Kabanin kong hi kadon kam kalong bangin pengkhuj chua ya kapung ko jangi ma la dari tu kapung kabarim nek patmai ngadon kam ban pengkhuj ya ki ban pensuba nang ta ban weng itu ki nyut kinyer ki badon hau tu kapung namar ka jingdon jong kini ki nyut kinyer ki plang ki kenbat ka penwet kasngi kam yo ban rung ki jap sngi kim yo ban rung syapo jong kapung bat kadon kam ru ba ka jap sngi kan yo rung kenang ba kan yo ya ka banเป็นมีกะกันเป็นมีสิบุนที่ออกซิเจนขนาดบอกกะบ่ากะตุกะปุ้งดอกหากันดอนสิบุนกะออกซิเจนบัดกะคำสั่งกะลองบ่างีดอนกับมันเวงเยกิตุกิดอกหากิบ่างิมกว่าบันดอนมอปองชัวคุมกินกิดอทลีกิเชลนากิตุกิมดอนกับบันดอนปอปงนมาเบลยกิตุกิดอกหากิยาคอมพิวต์บัดกิไว้กิดอกหานำตะกะบามกิดอกหากิได้กิบ่างิมกว่าบันรีได้กิดอนปอปงมากิดอทลีนางตากบัดกะบาอาร์บักบัดกะคำคงสันก็ได้กะลองบ่าชัวบางยินรีก็ดอกหางดอนกำบันอารุยากะชุนที่ba ban ket ko pia thu mo ki bun kita ki jing tre ki jing pen tre kam no hala ka jongka jing sumbut ka jing buat ka jongki ti menta pa de ki de ki pa piong ki jat dok ha lala ka jong ki ba phiri bat ki bamri mo ti menta kumno ki jet pa ki di ki dok ha ki be ki kwa ban ri ban bu ha kapung kat kum ka jing ye dei jong ka jaka ne ka district ka jei ki jingkeli ka ba kong san tam go don kam pa kum ki nong rep ngi don kam ban tep shwa bangin jet ki dok ha ngi don kam ban sutu ikan ni ka wei bakata ka long ba katuk ka dok ha ka ba mangi ki nong rep yi mu ban ri ki de ban long ki dok ha ki ba ya yeu mo kum ki nong rep ka de ban long ka ba ya yeu ba da shwa jong kata ka dok ha ka ba ngi jet ban ri po pong ka ba don kam ka de ka long ba katuk ka dok ha ka ba ngi ri ki de ki dok ha ki ba ngila badong ba ki dei ki bala ban ye embat ki wei pat ki jai dok ha ma chu menta la do don nu dok ha mo kor ka pung jong ki pin balai sa ki dok ha khar ki dok ha ba kini dok ha mo kor u dok ha ba mi ki wei ki jai dok ha ma te kam don ka jing dei ka bajan pedeng jong ki dok ha ta daw kan don ka jing ya kni e ka bam bat kham tam tang kom ki nong rep cheni la da ngim la ban ai ba mi ki dok ha dei ni dok ha mo kor dei u ba mi ki wei ki jai dok ha te ngi hab ban pej baru ba ki jai dok ha ba ngiri ki dei ban long ki ba la ba ni embat ki wei pat ki jai dok ha nang ta ka ba ar ka long ba ki dei ki dok ha ki ba ki dei ban em kat kum ka jinglong ka suin bileng sa ni ka jaga jongi om dei ban wara da ki dok ha ki ba em sa ki jaka ki ba long tha in wara sini kan nom em ma la ni ngin ra na kan ni ka dok ha ba na kan ni ka jaga ka ba shit sa ka jaga ka ba sa ka jaga ba di ha ki la ba nom em ki dok ha te ngi hab an pej ru kat kum ka jing shit jong ka suin bileng ka ba ar bat ka ba kham kong san ka long ba kini ki dok ha ki ba ngiri mula dengi ai jing bam mangina sabaru ki deban pam ke ma dei ban chushania tang hini ki jing bam ke badon popong bat nang ta ki dei ru ki dok ha ki bala ban em rangkat bat ki wei ki dok ha mo pi mene khanang bandom kanom don kanu ka jing ya le hapo padeng jong ki para dok ha ban ye kini ya ka bam nang ta dei tang ye kini ka bam ti ki kini ru ke jaka ma te kum kinong rap ni don kam man kama ba kani
dok ha ka bang iri mut ka dei ban long ka dok ha ka ba don ka yeu ka hat ka bang la ban pin ya yeu yaki hadian buat ka dok ha ka ba la ba di em ran kat bat ki wei dok ha ka ba he ka loi sani ka jaka jongi bat ka dok ha ru ka bala ban shim ni ka jing bam ka ba ni ai mangi national sak nasabat nang ba kitu ki dok ha bang iri kin he kin san bat kan long ka jing man toy nam ta jong nong rap dok ha kublai shibun ba ban ket ikti jing tem ti menta isu i bagi si ai shun ki version mo kapung dok ha chuni te kamen toy iu kan ni ka jing version mo kata ro ka dei ka wei na ki phang ka don kam hai pong tiska phi ka jing ai shun ka jong ni ya ka pong kam dei namar bang isu ai ka dei ka don la ka jong ka jing mon ka ba khong ka ba ni kong ka ba ni ai shun ka long ba ka shun ka rap ban control ni tu ka ph pi namar uni ph dei ulang ba don kam ha ham na pong dok ha namar ba belai la ta tang su bak la tak un kiu ni har ni ph kmot kan wara ya ka jing thot ya ka pong ma te ka jing ai shun ka jong ni ka long ban pen sbo ya ka pong ka ba ka su ya ka pong ba ya kandau nang ta ka yarap ru ban penyap ya gitu ki khnyang ki dokha ki bangim kwa ban ri pong na ta ki pseng ki peleng jong ti ki dokha ya peleng jong ti ki khnyang ki ba fer fer don ki balong ka jing thot ba ki jing wet nang mata ki dokha ta ka dang don kam ba ban nation khnang ba kan yarap ban penduna bat ban control ya ka jing long jong di uph po ka ti ba ban ket pi ong spang kasbo ru te ha nu kom kan ni kasbo ka tri kam bat kum do kin le mo ban pen sbo e kata ka pung ku jong ki te kata ro ka dei wei ni ki benta ka ba kam kong san ba kom kinong rep sene ngi klet ma namar ba ngi ki jing thum jing tep ni ju ai ka sbo ba ken he ken san itu ki jing thum ki jong dan rai ha ba dei ba ka pung dok ha ngi ngim ju kan ma ma te ka jing ai sbo jong ni ya ka pung dok ha ka long ban yarap ban pen sbo ban pen bun su su ya ka jing don jong itu ki jing bam ki ba im ha po ki pung ma itu ki jing bam ki ki jing jerngam jong ka pung ma ka dei ka jing don ba ka jing pahu jong ka bam nam ta ki dok ha te ka jing ya jing ai sbo ka jong ni ya ka pung dok ha ka long ban pen bun ya ki tu ki phytoplankton ki zooplankton ba kini ki dei ki jing bam jong ka dok ha ka ba ka san dok ha ka san ya kini ba don ki por ba ngim ju ai jing bam ya ka dok ha ha po ka pung hendai ki ni ka dok ha ki em ma wala kem he kem san hendai ki em te yo jing bam ne kini ki dok ha ki yo jing bam lung ba ki tu ki phytoplankton ki zooplankton ki ba don ha po ka pung dok ha ta ka daw pi ka jing ai sbo ka jong ni ka don kam bai ka pung dok ha kalak belong ka sbo dok ka kalak belong da ka sbo masih ka sbo sniang ka sbo si kanu kanu ka sbo tang balong ba ka shwa bang ai sbo pat ni don kam ban tip tikena bakat no kilo ni don kam ban ai ka sbo apo ka pung ka jong ni larang ye keren ka sbo masih haka sistem ni la ko man ai bang la mas dang da ba ai tang ars pa kilo si banai haka si hektar faro ma te ka jing ai sbo ka jong ni ka rap haban pen pun ya ka jing don jong ki jing bam jong ka dok ha kum ki phai to plankton bat ki zooplankton ti ba ban ket pi ong ka jing bam ko badan kam ti ha nu kom ya kata ka jing bam ti la ban ai bat kum do kin ai Wah, ka taro ka jing bam ka dei ka ba kong san tam na mata jong baro ki jing thang ma bat baro ki jing ri jing dum ka ba ni ri kum ki brio la ka long ha ka siar ka sniang pi ni ai ki jing bam ni ki do ya ki bakin he kin san khnang bang ni yo ban de kam kloi den re ha ba di pa ka dok ha pat ni kam klet ban ai jing bam ni ki ma te ka dok ha ru kom bolong ki wei pat ki jing thau ki ba em ki jing ri ki jong ni don kam ban ai ba mi ki khnang ba makiru kin he kin san khnang ba ngin dari ka dok hata ha po sistem la ni pra banai kan dai banai la ni spo banai kat ba ka de ban long nang ban yin yo di sha po yo ti la da ngim la ban ai jing ba mi ka dok ha ka nom he bat ka do ngin nom yo ban di ngin nom yo nong ko mo yo dong na ki wi ki jing ri kum bangi ai jing ba mi ki jing ri jing dok snyang ke masi kasiar ngi don kam ru ban ai jing ba mi ya ki dok ha nang ba ma phi kum ki nong rep kin yo ya jing yo nong ka ba kham bun bat kham he la da phi la ban di ka dok ha ka jong phi sha yo hapo sistem hadin bakiri ya ka dokha but ka jing ai jing bam jung ka dokha ka long ka shum ka shong ka kum ka jing don jong ka dokha hapo pung but ka kum ka jing khia jong ka dokha but ni ai jing bam ni ki dokha da ka bang kle da scope la ni da kiri ni kle lang but ni sa ai pa ki dokha da ka bang bret ko pung la ni da ni ai ha ka berni but chate ki jaka ki bakin dong but kini ki jing bam pi ai tang kini ki jing bam ru la long ka jing man toy na ma ki dokha but ni nam ong ban mi ti ban ai jing bam man ka sin hinde da pia ba ja ai jing bam tang hapo arsin lai sin stiao kata ka labyang e nam ta ka jing he jing san jo ka dokha ti ba ban ket pi ong spang ka jing bam ti menta bang la ai bam pat kum do ngin la ban jungo bania pa de ban tip pa de ba kita gi dok ha ki he shi sha na kim he te habe di ba kata dai kum ki no rep la dangi la but thik ya ka jing don ka ba ngi ai ka jing he kai
wa klabut thik ye jing batai wa de ban ai bam nonong sedong yaki te kumong phi mong idon kam man tip la ka he na kam he te ban le ka tang idon kam ban le ni ka sampling ma la ni ka tu ka harvesting ka ban ong sisin si banai la ni sisin ha ka lai banai ngila ban tong da ka jar ban pe la ka don em ka jing pi ha ka jing he jong ka dok ha te ka jing le jong i harvesting kan ni ka partial harvesting la ni ka sampling ka ban yong kam dei than ban ong ba ban chi pe ka jing he dok ha ka don la ka jong ka jing toy ru ka ta ka long ba khnang ba ngila ban pe chen ka don em ka nu ka jing pang ha ka met jong ka dok ha bala dang idon ka tu ka nu ka dak mong ta bing i ki don ka jing pher ka dok ha ngila ban shim ya ki ki lat ki len ti ban ku nu bin ya dai ka tu ka jing pang ka bat ban tip ru ba ka dok ha ka jing ka ban ri ka he ka mot idon kam man le ka ta ka sampling nang ba kum ki nong rep ngin tip ka bla ka tu ka jing bam ka ban ai ka mun toy si an em nam ta ka dok ha bat ki dok ha ki ban ri ki he ni em ngathai tang kata hai ka bang ila ban le kan Kubli shibun ba ban kit nam ta tu ka jing batai binya ka jong phi halor kan ni ka ri dok ha tengah nge kini nong pet kai jong ni rengkat kini nong rep jong ni le yo jing men to shibun nai ni jing kren berit dia tat dia kenduk biang ha ka wei pat ka pot ka wei pat ka podcast Kubli shibun ku be shi